Ki nongïalam jong ka FKJGP Mawryngkneng hynne ka sngi ka la hiar ban khynra labour license ha ki thaiñ New Shillong. Ha ka jingkhynra ki nongïalam jong ka FKJGP ki la lap ïa ki nongtrei ba kim don ïa ki kot ki sla kiba biang. Na ka liang jong ka seng ka la phah lum noh ïa ki tum ki tam ki jong ki bad bthah ïa ki ba ka dei ban mih noh syndon kin pynbiang ïa ki kot ki sla. Bad hadien ba ki la biang ïa ki kot ki sla kin sa lah ban wan trei biang ha kane ka jaka. Ka seng ka la buh jingkylli ruh ïa ka tnat labour halor ka jingdon jong ki khynnah kiba hapoh 18 snem kiban trei. Bad na ka liang jong ka tnat labour ruh ka la kular ban leh ei ei haba ïadei bad kane. Hello, Vishwanath कौन है? रत्ना साहा, साहिल खान। साहिल खान। साहिल खान है? नहीं, नहीं। अंशु। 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 कौन अंशु क्या है? अंशु। 70615। ये एम्बुलेंस भी दो। ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा। एम्बुलेंस भी दो। ये नहीं होगा, ये कब लेगा? एम्बुलेंस भी पता चले, फाइन नहीं है। हाँ? कमलेश कुमार। 619। अरे वो वाला नहीं, परमानेंट में दिया हूँ तुम्हारे कॉन्ट्रैक्टर को। परमानेंट में दिया है सर, दिखाओ सर को, 619 है। कहाँ है? ये लोग को दिया था, कहाँ है? ये भी नहीं होगा, ये भी acknowledgement। सब एक्नॉलेजमेंट दिखा रहा है। लेबर कहाँ है? ऐसा। ये वाला दिखाओ सर को। RC दो, RC। Mobile वाला को दिखाने के लिए कौन बोला? कलर प्रिंट बोला। हम लोग एक जगह, जो नया आया ना, हम बोल रहे हैं ना, एक जगह पर खड़ा कीजिए। उधर जाओ, ini sampai ni kena telah. Kamu lah sampai coba tanya dia. Sajid, रत्ना साहा, सलीम शेख, गुलाम हुसैन, ये भी नहीं है। सद्दाम हुसैन, ये सब प्रॉपर्टी नहीं है। सुप्रिया भौमिक। हाँ? बुन, बुन। আরে আধার কার্ড, ফটো পাঠিয়ে দাও দেবাশিসের মোবাইলে। Voter ID, photo, photo के साथ सर को। सुप्रिया भौमिक। फिर रत्ना साहा का आदमी है ना? কথা বলতে গেলে এখানে চেক হচ্ছে। তরুণ কুমার, তরুণ কুমার জানা। তাড়াতাড়ি পাঠিয়ে দাও। विष्णु प्रसाद दास, अब्दुल मतीन का फिर मोहम्मद वसीम अली। वसीम। MD Wasim Ali, 1442। Yes, sir. आधार है तो इपिक है, इधर खड़ा करो। 389, sir, last. इधर खड़ा करो। इधर लिस्ट में done, sir. अभी मंगाओ। ये this, ये वोटर को मंगाओ। सर, आया नहीं, बारिश है ना, नहीं आया था। सुप्रिया भौमिक, सुप्रिया भौमिक ना? सुप्रिया भौमिक, सर। 6494। सुप्रिया भौमिक, कौन है? ठीक है, ठीक है, apply for recruitment labour inspector है। हाँ। Inspector labour है, recruitment labour inspector. हाँ, भाई। सुप्रिया भौमिक कौन है? ये सर, ये। Angkar mo labour ka issue ïu balei ka. Supriya. हाँ, लेबर वाला आ गया। 492 sir, last. 492 है, लास्ट में दिखा दो। Registration, labour registration दिखा दो। 492 है। अब वोटर आईडी मंगा दो। वोटर आईडी दिखा दिया सर? नहीं, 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 ये खाली एक्नॉलेजमेंट में नहीं होगा। किसी काम किया? नहीं, नहीं, आज ही आया हूँ, आज ही आया हूँ, आज ही आया हूँ। आज आया? तो आज में काम किया था शुरू, बिना लेबर लाइसेंस में। हाँ? दे दिया था। वही तो, बिना लेबर लाइसेंस में आप किसे काम किया था? जब तक कागज ठीक नहीं हुआ, किसे काम किया था? काम तो किया नहीं हम। नहीं हुआ ऐसे, काम नहीं किया तो यहाँ पर क्यों आया? तो रूम में बैठो ना यार। आपका वोटर कार्ड है? हाँ, वोटर कार्ड है तो। नहीं होगा। मालूम नहीं। हाँ? चुकी दो ना उनको, सर को। दीजिए आपका वो अनलक्ष्मण, अनलक्ष्मण दीजिए, अनलक्ष्मण। इधर खड़ा करो। वो अभी मंगाओ। हाँ। सुखदेव, सुखदेव मंडल। Voter vote, voter vote. हाँ। सुदेव मंडल, 70। और ये एपिक में 382। एपिक है प्रेजेंट। 382। सुखदेव मंडल ना? अभी, अब उधर। शिबू, शिबू बाउरी। उधर। शिबू बाउरी सर। शिबू बाउरी, 780। 80। वोटर वोट कहाँ? हाँ? ये आधार में 455। अभी मांगो। इधर खड़ा हो। अभी मांगो। वोटर वोट में अभी मांगो। इधर खड़ा हो। अभी मांगो। Project mynta kiba pher bapher ki la, kiba ïoh hi kiba dei bad ki company kiba pher bapher ki dei kiba nabar. Ban ïohi ba bun sien kine ki briew kiba nangne hapoh ka thaiñ ba ka jylla jong ngi kim don. Teng teng ngim tip wat la se mo ki dei kiba nabar jong ka ri India ruh. Kumba long mynne hangne ngi ïohi ba wat u khynnah ne u rangbah ba ngi kylli ïa ka kyrteng ïa ka jait ïa ka shnong lajong ruh um nang ban jubab. Kato ka la ïohi kaba ka la pynshaiong ïa ngi ka seng. Ngi ïohi kumba ki dei pynban napoh ka thaiñ Bangla ruh ki lah ban wan. Te nangne ym ong ba ngi wan tang ha kane ka jaka ba mynta hynrei nangne shakhmat na kane jong ka seng ngi lah ruh ban leit sha ki kino kino ki project kiba hap ïadei bad kino kino project kiba wan sha kane khamtam kine ki thaiñ New Shillong mynta kiba bun bah ki project kin wan. Te ka mut ngi nang ïai bud dien ïa kine. Bad ngi nang ïai trei ruh ïa kane. Namar ngin trei shitom lyngba kata ka jingtrei shitom jong ngi. Nga tharai ba kine ki mut kin ym jia bad kin ym ktah ïa ka thaiñ bad ïa ka ri Khasi jong ngi. Namar lada ngi shu shong kli kti, ka mut la thikna ba ngim lah leh ei shuh. Ngi la ïohi lypa ba ka jingeh hadien kan sa wan. Te ngim kwah ba kata ka jingeh hadien kan ktah ïa ngi, ngin pyrshang katba lah ba ngin nang ïai trei lypa naduh mynta, khnang ba kata ka jingeh jong ngi kan lah ban kut suki suki. Te nangne shakhmat hi kat haba don kine ki department, ka mut ki jingtrei jong kine ki company bapher bapher kiba dei bad kine ki dkhar kiba wan nabar, ka mut ngin leit lut sha baroh bad ki bym biang kot biang sla, ka mut baroh ngin lah ba na ka liang ka seng ngin biah noh baroh. Tad haduh ba ma ki kin lah ban pynbiang kot sla, te ngin sa ïaleh pat da kumwei pat. Khublei shibun. Ïohi ba mynta ka nang mih ki sngi kine ki bar jylla ki nang jyllei ban wan sha kane ka jylla jong ngi. Kata ruh ki pyndonkam tang ba kine ki Aadhaar card ha kine ki jaka ba ki don. Tangba na ka liang jong ka seng, ka mut ka dei kum ka, ym dei ba ngi shu wan, ba ngi shu beh ïa ki briew, hynrei ngi wan, ngi teng long kumba ngi ruh ngin ïarap ïa ka sorkar, kumno ba ki sorkar, bun sien ki sorkar ka shim sting. Hooid, wat la se ki don kata ka la don na ka jong ka jong ki department ba kin check ïa kita ki bar jylla na ka jingwan jong kine ki briew ba khlem da ithuh, khlem da thap, khlem da ïoh ka jingpynshisha. Te na kata ka daw ba ngi na ka liang jong ka seng ruh ngi mih shakhmat ba ngin ïarap ïa ka seng, ïa ka sorkar, ym ba ngin leh pyrshah ïa ka sorkar. Hynrei lada ka sorkar hi ka la shim kata ka jingkitkhlieh kaba pura bha, na ka liang jong ka seng jong ngi ngim donkam shuh ban mih. Namar bun sien ngi ïohi ïa ki kam ki jam la jong, tang ba ngin peit, ba ngin ïarap ïa ka sorkar ban khmih hangno ka don ka jingduna, hangno ka don ka jingma lyngba ka jingwan jong kine ki briew sha kane ka thaiñ jong ngi. Te dei na kata ka daw ba ngi kum ka seng ngi, ngi bun ki dkhot jong ngi, ngi don la ka jong ka jong jingbylla. Ki dei ki bun ki dkhot jong ngi kum don da kata ka jingbylla kiba heh, ne bun kiba ngi shu bylla sngi. Te ngi ïohi ïa kata, tang na ka daw ba ngi ïohi ïa ka ri, ïa ka thaiñ la jong. Te na kata ka daw ngi wan shane shakhmat ba ngin pyni ïa ka sorkar, kumjuh kumba ki dkhot jong ngi ki la mait phang shakhmat ba ki dei ban, kine na ka liang department ki dei ban shim khia. Kumba ngi la wan mynta ki paralok trai ki ong shakhmat ba ngi kumta ka sngi ngi la wan ngi la sakhi. Katto ngi i ba ki don ki jingduna. Hooid, lehse ma na ka liang jong ka sorkar kam biang lut. Jong kane company ban shim kam biang lut. Te dei na kata ka daw ngi wan shakhmat ba ngin ïa pynbeit lang da ka jingsngewthuh jingmut bad kine kiba dei napoh ka Labour Department bad ki police, ngi la wan hi da ka jingsngewthuh jingmut. Da kane ka jingsngewthuh jingmut jong ngi tharai ba nangne shakhmat kine kiei kin ym jia shuh. Tang ta hi, khublei shibun. Ki labour inspector bad ki administration ban check hangne bad ngi mynta ka sngi na ka liang jong ka seng ngi la buh ba ngi aiti kine ki administration, kine ki officer ba kin check bad kumba ki la ïakren hi ba kin check ma ki ryngkat ka jingdon lang jong ngi naduh mynne ka sngi ba hadien ba la ki ïohthiah, ngi na ka liang seng ngin wan biang bad ngin leh bad ki ba donkam. Te kumba katno ngut kita ki bar jylla kiba don ha kane ka jaka bad kumba katno tylli, katno kiba khlem don ïa kita ki. Kum ka jinglap jong ngi, kum katu ka list kaba ki la list hangtu, ki don 109 ngut. Hynrei kaba ki mih tam pat ki dei da ki jan poi 200 ngut ruh kiba trei hangne. Kiba na ïa kine. Kine ki dkhar ba bun wan na kylleng kylleng kine. Te kaei kaba na ka liang jong ka seng kan shim ïa ki sienjam khnang ba kum kine ki jingjia ki ym wan shuh hadien? Ka sienjam ba na ka liang ka seng hi ym dei tang hangne ba wan check, but next ngin sa check kylleng kylleng ruh kane ka New Shillong baroh khoit kyndit kyndit. Bad kaba ngi kyntu ba ïa ki officer ki dei ban shim khia kein. Hynrei ka jingwan jong ngi ka long pynkyndit thiah ïa kine ki labour bad ki infiltration check kit lane ki infiltration department ba kin shim khia ban peit ïa ma ki. Hynrei ka kamram ka jong ngi ym dei ka kamram ka jong ngi. Hynrei na ka liang ka seng dei tang ban pynkyndit thiah bad lada kine ki department kim leh ei ei, na ka liang ka seng jong ngi ngin sa wan ban leh ba donkam. Te kaba na ka seng hato kan don ka jingleh luh jingthoh khnang ba kine ki department bapher bapher ba dei peit ki labour department kin kham shim khia halor kane? Na ka liang ka seng jong ngi ym ong buh jingthoh, ka dei kamram jong ki ban leh. Haba ïadei bad ka issue jong ka labour department, ka seng ka kwah ban pynsngew haba ïadei bad kawei ka dei ka police verification. Ka police verification ka long ba kino kino ki bar jylla kiba wan shane, ka mut ki hap ban ïoh ïa kata ka police report lane ïa kata ka clearance kaba na ka jaka kaba ki shong ki sah. Ma kumno ngi lah ban pynthikna ba kine ki dkhar kiba trei hangne, kine ki mynder kiba wan hangne, ïoh lehse ka la don ka crime jong ki shatei, ki wan phet rieh shane tang ban trei ha kine ka jylla ka jong ngi. Kata ka dei kaba buh jingma ïa ngi kum ki nongshong shnong jong kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Kata ka dei kawei. Bad haba ngi la wan ban check hangne ngi lap kumba 90 ngut kiba la don tang, kiba don tang ïa ka acknowledgement ki la lah ban wan trei hangne. Na ka liang ka seng ngi kyntu ïa ka labour department ba ki dei ban shim khia, ba kim dei ban shah ïa kum kine. Ba na ka liang jong ka seng mynta ka sngi ngi la phah ïa ki ba kin leit ban kit noh ïa kita ki tiar ki tum ki tam jong ki, ba kin dei ban mih noh nangne shisyndon, ba tad haduh ba kin da lah ban pynbiang ïa kita ki kot ki sla jong ki kiba biang, ki lah ban wan trei pat hangne. Hynrei ïa kaba mynta ka long beit na ka liang jong ngi, ngi la ïakren bad ka labour department bad ki Enfield ba ngi la ong ha khmat jong ki hi ba ki dei ban phah noh ïa kine namar ba ngin ym lah ban pdiang lada kim pat lah ban pynbiang ïa ka labour license. Kumno ki ong ba ki la biang ka kot ka sla hynrei ki ïoh tang ïa ka acknowledgement. Kata ka mut kam dei ka license ïa ki, ka dei na kata ka daw ngi na ka seng ngim lah ban pdiang. Bad kane ka dei ka surprise visit ba mynta ka sngi ngi wan bad ngi la pyntip ruh pat ïa ka labour department. Kumto marmar hadien ba ki wan ki police na kane ka Mawdiangdiang ki la wan ban ïakynduh hangne bad ki la phah ïa ngi ban ap ryngkat ïa kita ki labour department bad ïa ki Enfield. Hadien ba ki wan ngi la ïoh ban check ïa ki. Bad kiba bun kiba don hangne ka long ba sngewlyngngoh. Kumno ban pynshisha ïa lade ba ki dei kita ki nongshong shnong jong ka ri India, hynrei ba kim don wat tang ïa ka EPIC, ïa ka voter ID. Kata ka dei kaba na ka liang ka seng ngim lah ban pdiang. Bad namar ba ha jingïakren bad ki labour inspector ki ong ba ha ka system jong ki ba ki accept ïa kiba apply labour lyngba da ka Aadhaar card. Te dei na kata ka daw bad next time ngi la ong ba ki dei ban peit ngor bad ban peit bha lyngba da ka voter ID pat. Khnang ba kan pynlong shngaiñ bad ban pynshisha ïa ki ruh ba ki dei kita ki nongshong shnong ba pura jong ka jylla bad jong ka ri India.